pa baro kani kalong ka jing penpena ka badan kam ka bawan na ka office jong district medical and health officer Ri Bhoi District Nohprah kan pelong ya ka jing pendi dawai polio habaro kuwi ka district jong ka Ri Bhoi aban sedang nadu ka khat san tarik hadu khat nyau tarik Nohprah ar hajar absan umtala kentu ya baro ki kimi ki pa ba kilit ya lam ya ki khundit jong ki baro nadu ki badang kha hadu kito ki ba hapo san snem karta sha ki polio post pala penbet lupa da ki health center hapo kishnong jongpi ha ka khatsan trek Nohprah ha ki sngi ba ka health team kawan ya sha ki khadap ying jongpi ru la karpat ya baro ban ya rap ya ki ban pendep ya ka program la karpat ikirang ba shnong kinong ya lam palang kinong hikai school anganwadi workers ashes but kum juru ki seng 3 months ngobha bikin ai lang ka kti ka mon ka kti ka diang na ka banta ka kot ka kya ki khunrit ne ki khna ban yada na ka jingpang polio hapo ka district kublei shibun